Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulie da iba da hon ramdi. Kimat bakong san jong ka khubor mentak stem. An sedang ya ka Ek Bharat Shreshta Bharat campaign ka bakhat pras ngi linter na do mentak sngi hakal lengkari. Ka sarkar kan yai piteng ban trailang bat ki company ki behe bat ki karkhana ban pen urlong ki jingthmu jong menteri rang ba do kari ya ka India bathamai ong ka menteri platingka kari ka Nirmala Sitharaman. Bat tam ka jingdon kinong thep vote kan thei kinong thep vote shenrang ha ka thup karteng kinong thep vote ka badang shipalat shen jong ka jilla Mizoram. Ki khubor babnya. Ka program ka bakhat pras ngi linter ka Ek Bharat Shreshta Bharat campaign kan sedang nadu menta ka sngi. Kani ka jingela patba kalai penyat da katanat information and broadcasting kan kut hadu ka arpu pratarik menta ubnai. Ka Ek Bharat Shreshta Bharat ka kentiu ka mensim jong ka jingilong ka wei hakari lengba ka jinge teli bat ka jinge te song hapdeng ki jilla bat ki union territory hapo kari. Umentri rang ba adu kari Narendra Modi ula pelat ya kani ka program ha usnam arhajar khat nriu da ka jingthmu bante ya ka jinge dei hapdeng ki nong song snong jong ki jilla ba pher ha kari. Hakade ka Ek Bharat Shreshta Bharat an sapen ina mi ki jingri spa jong ki riti dustur ki culture ki bam bat ki rukom shat tenrai bat ki jingshna tenrai jong ki lapindre tali ki jilla bat union territory ya ki balajet artli ki jilla bakinya kaliang bat bentalang ya ki te ki rukom im jong ki. Napreng ki te ki jilla ha ka Ek Bharat Shreshta Bharat program lajet ya ka jilla Jammu bat Kashmir makan ya kaliang bat ka jilla Tamil Nadu ka Punjab bat ka Andhra Pradesh ka Uttarakhand bat ka Karnataka ka Delhi bat Sikkim ka Rajasthan bat ka Assam bat ki wei. Kementeri Katanat Platingka kari ka Nirmala Sitharaman kala ong baka sarkar kan yai piteng ban trailang bat ki company bahe bat ki karkhana ban pen urlong ki jingthmu jong menteri rang ba do kari ya ka India bathamai. Habaya kren bat kinong mi khmat na kalyang Katanat Trade and Industry halor ka mangtingka arhajar arpho henen kesngi kala ong baka benta jong ka sarkar kalong bakan kintiu ki kor ki bor ki jok menta bat kala ong ro baka sarkar kan yai piteng ban shim ya ki sinjam bantrei banta ban ai ka jing sinshar ka bapaka bat ka jing pensung ya ka khayi pateng bat kan pet benya aro iki jaka ki badan ya ki jing don kam bat jing dawa ban bu iki kor ATM. Lapenlong iki lok adalat lani ki jing saat mukot duma patba ka banengkong menta usnem habaro ki ying bishar hakaleng ka jalla Jammu bat Kashmir bat hakathan ladang makentup ro ya baro arbenta jong ka ying ka Shari High Court hapo jong ka National Legal Services Authority. Ya baro kita kilok adalat lapenlong hapo ka jingkmi jong ka Chief Justice ka Jammu and Kashmir High Court ka Gita Mittal bat hapo ka jingelam jong unong bishar ka Jammu and Kashmir High Court u Justice Rajesh Bindal. Hakite kilok adalat lala ban penbet ya ki khanda hajar tali ki mukot duma ki basong dor khatsan kelur tingka bat kita ki kentup iki mukot duma civil criminal ki jing ram bat ki wei. Armut kinong India kila mensau jur hadin ke jingsha thombor haki runar ki ba omla ban ithu hakaba kila pen mensau ki dikitiar ki banep hadin bakila ya ling ba ka khaput India bat Bangladesh henen kesngi layathu ki pulin kate ke jingsha thombor kala ja henen kesngi ka porno phai sngi ka Superintendent of Police ka East Khasi Hills District ikong Claudia Lengwa ilayathu bakite ki arngot kilangat hakikti jong kite ki runar haki benta jong kasnong perkan bat hadin bakila keli yaki Chnong ki jongki kila sha thombor bat penmen saw haki ka SP kala ong ba katei ka jingja la dep ban pha toket bnya kinong penyat lingsun DGCA kila ong ba anam sha ikinong let nong wan ki balet sha China haka khatsan tarik ukala lingkot lani hadien katika tarik bakin wan shakari India kihe ka DGCA kila ong ba anam sha kino ki banabari ki balet jinglet cha China hadin ka khatsan tarik ukala lengkot bakin wan sha India da ki lingsun kali ne da ki wei kilenti bakanthum ya barok ki khapot kari ka Nepal Bhutan Bangladesh bat Myanmar lapen sange ishwaro ki lingsun kum ka Indian Airlines Air India bat Indigo bakin let sha kari China Hakashi tarik bat artarik urampang ka Air India kalapan her artali kiling suin bakerpang siya kanong ba Wuhan China pakanlit siya kinris pa sa punyongot kinong India bat nyongot kinong Maldives bat haduk menta kidon tang langot kinong India kibalayo yaw niu kunyang jingpang novel coronavirus hakajala Kerala. Kani ka kubor ka One Shapi na ka All India Radio Shillong.
Kajingdan jong kinong thep vote kentei kala tamya kajingdan jong kinong thep vote shinrang ha kathup karteng kinong thep vote jong kajilla Mizoram ke badang shupen mi shen. Na kajingdan jong baro kinong thep vote ke bah nyolak khandai hajar laispa arpu prangun saulak shipo hajar prapusan ngot kideki kentei kat balailak prap khandai hajar arspa sapu lai ngot kideki shinrang. Hakate ke thup karteng kinong thep vote ke badang shupen mi shen kala don kajingkeu jong kinong thep vote da khatsan hajar sauspa arpu khandai ngot. Kinong thep vote ki babun ha ka jilla ki dei ki badan ni ha karta arpau hadu arp kandai snem karta ha ka ba ka jingdon jongki kala poisha ka arlak san po hajar news pa andre pulai ngun ka Aizol district ka dei ka badan bun e kinong thep vote da lailak lai spa kandai pusau ngun bat ka Kolasip district ka dei ka badan duna e kinong thep vote tang san pu kandai hajar pras pa lai punyau ngun. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi unsa ai jingkren sikinong shnong kari bat shabari ru kumju haka program Man Ki Baat jongka All India Radio haka arpulai tarik menta ubnai. Katai kandai ka benta ka bandri puar jongka Man Ki Baat. Haka jingtho jong ulang ba ka Twitter u Modi ulaya weri ki pat nong shnong kari bakinya sam na ai jingmut iki benta ki bakikwa ba unkren haka tai ka program. Ban pa iki jing a jing mut la ban shipun hau number iwei pra not iwei new pra not ban record iki jing kren jongki ne la ro ban shutho shaka namu app open forum la ni shaka mygov. La ro ban ju I miss call hau number iwei khandai rr bat saya haka link ka ban yo link ba ka sms bakin tho iki jing a jing mut jongki. Ringkat ka jingmut jong ka Digital India ka bathmu banwanra e ka jing pensuk iki kam khayi pateng lapalat iki kali ai umpnyang ha NES Jorabat petrol pump ka badan ha Maus Mai Ribhoi district. Ya katai ka rukam ai umpnyang lapalat ha kasin ka banengkong e ha ka than chatei lami ngi. Lengba katai ki karkhana bat kiwe ki jaka trikam ki bapendan kam ya ka umpnyang kimdan kam shu banlech ki petrol pump banthit umpnyang henre ki kali kitai ki kali kin selech ki jaka jongki banlet pendap umpnyang. Kibriya kila pendan kam ya kate garu kom pendap umpnyang da ka ba download ya ka Bharat Petroleum Corporation Limited app. Haba ajing kren ha kate jingelang u director marketing ka Bharat Petroleum Limited Eastern Zone u Arun Kumar Singh u laong ba ka company ka lashumi ki sinjam na ka benta ka jingmentoy jong kinong khayi penyat umpnyang pat kum jo ru ya kinong pendan kam umpnyang. Kate garu kom pendap umpnyang kan trikam baro arpusaw kanta ha baro kisngi jong katayo. Bat ki kali kit umpnyang ki badan ki top umpnyang jong ki jing he kaba 100,000 liter. Haka jing ele kai cricket ka ken hon ele kai cricket ki ba hapo khat khandai snam karta jong kari Bangladesh kala job suk ya ke India badra sendan ya ka ICC under 19 World Cup kabla long ha pot chefs room ha South Africa hanin kasngi. Kari Bangladesh kala penlim no e kari India kabala long kanong job la sausin da lai weekend haka bakala la banbe e kathong kabala bu da ke India da shispa anyo punyo run haki sau punyo point r over. Uparvez Hussein ula kamai sau punyo run naki nyop khandai ball pat ula Punjab sendan ya kari Bangladesh. Unang kawang ball ka Bangladesh u Shariful Islam ula yo r weekend naki lai puwei run haki shipo over jong u. Nakadaw jong jing penthut jong uslap ka Bangladesh kala ban pendap no tang shispa anyo phoran haki ar pun riu over bat kala la ban pendam tang haka over ka basaw pu ar pon iwei bat kala job sendan ya kari India. Hakate ke Lempung u Akbar Ali ulayo ya kanam player of the match. Haswa ban penkut ya ka kubor sa shisian kimat bakongsan. Ansdang ya ka Ek Bharat Shreshta Bharat campaign ka bakhat prasngi lenter na do menta ka sngi hakal lengkari. Ka sarkar kan yai piteng ban lang bat ki company bahe bat ki karkhana ban pen urlong ki jing tumu jong menteri rang ba do kari ka ya ka India bathamai ong ka menteri ki plating ka kari ka Nirmala Sitharaman bat tam ka jing don kinong thep vote kentei kinong thep vote shinrang hakathop karteng kinong thep vote berang